Former KHADC Deputy CEM Pynshngaiñ N Syiem filed his nomination from the Congress Party for the Mawkhar Pynthorumkhrah constituency, stressing his faith in the electorate's judgment based on his contributions. He highlighted the importance of amending the Sixth Schedule to benefit indigenous tribes and pledged to improve the financial and operational structure of the KHADC. Ki aiñ jong ka sorkar, jong ka District Council, lada ki ïatyngkhuh bad ka aiñ jong ka sorkar jylla katkum ka paragraph 12AA, ka ong ba ka ïeng jong ka state. Hynrei lada nga buh sa iwei jingkylli, lada kita ki aiñ jong ka state pat de ïatyngkhuh bad ki provision jong ka Sixth Schedule ha ka constitution, kan ïeng ka aiñ jong ka state ne kan ïeng ka provision ba don ha ka constitution jong ka Sixth Schedule? Te ïa kine ngi dang rai, ngi dang hap ban ïa peit bniah mo, na kano kaba ïeng, kano kaba bym ïeng.